Kawai ke jeng tho jong wei riurang ba po Facebook page. Halor ka rukom long rukoman jong kipat ba nong song snong na kathan Jantia Hills. Ka boong kumni ba ha Jantia Hills don jaka ya ka WPP namar kipat ba kidang ya bit pisa. Bad tang kene ke jeng tho ka boong kumta hanrai ngisya yo sngeuro ya kene kentin na kinong ilam per na po Jantia Hills ki boong ba ha po Jantia Hills ka WPP kamla bantau perthai. Tongin ngap bat pule ya kene ke jeng tho jong ne riurang ba hato upat ba nagithan Jantia don jaka ya ke WPP namar udang ya bispa kane kalong kal air ba menta kat cheba philet ba shathan Jantia Hills wala dami ka WPP kum ke jeng kermen ya ka jai benriu hanrai ke jeng ya kren sharum chenang te kadang jawat ba ka WPP lah MDC ne MLA ne MP kan ong poi thong tongin ya page kat to kat ne kerkom im rukom perkhat kinong Jantia kabanong kong ngi kinong Jantia ngi haban priang ya ka jing sisa ba kari bat ka jai benriu kimpat syong tan rai ba ha kidok nut jongi kabaar kari Jantia kalak penmi ya wok kiang nang ba bat usajar nang li ki balong kiru slur jong kene kathan naduk ki por sensyar gi pareng hanrai sngeusi bat ong ba ulong su tengah uwei ne ki sipai ha geto gepor bat kato kane ki doloi kiladi no yaw kiang nang ba akti jong ki sipai pareng kadon ka jing subajur ba le se kabi spa kadai kadau ba uriu krau kari Jantia usha di kat hadu ban poi hau ding pasi kabalai hato karai bi ulong su tengah ka hiar pateng mo hadu menta haoj wat yau ji suru la di dau judas tang dekilai peu kisbai rupa ngi kum ginong Jantia ngi hapan perkat ba ya ka jing su thit ka spa ha kidok nut jonging kabasau kapen kan mau yang ya ka jing ong uwei kontraktor rang ba na than Jantia ba ong kumne khot yang ukseu hanrai ayang kapisa nan biang ben kane ka jing ong wat lada ki babun kim ong ru hanrai ka pau shai ba bangi ginong Jantia kham kor ka spa ban ya ka jai benriu kabasan kaba kham i phala shu dai ka jing mi ki seng balang na than Jantia da shisha kum baju mi kitin don wei usamla habau yo i banga kren pat ba ya ki isu ka jai benriu uong yang akum ni lada pinlong nang ilam mapi ngi trek ban but hanrai lada da kini ki seng bamlang da lai ru ngin am trek ban kershan nga kan ditret bat kabu jingkeli yang pleng haduk katamo uta usamla ukeng but da boong piyo i na em tangkat nos nem ba kilong presiden jong ki seng balang ba kiseng kila yo thit bolero Scorpio bat kat shaba kilek kisamla kibut yaki hakti hakjat ban yo ai ka bam jado bat diksha ngakeli ya wei presiden jong keseng balang uong kapor kan sapoi bangan long MLA yamanta tengah hap kama shortcut shua kidon kato kan engut kinong tresngi bat nga kiken thai anda ngakeli balai phiklem wan trei menta la ar ne lasngi ki jubam ngibun kam kaletkan was election sai syong bos bat kayo bai sngi san spa tangka sisngi kat syabalet ngakeli shu hato philet tang nagbenta uwei kandidat ki ong em ngi te mano ba ai bai sngi ngin lej pen syong shit bet yaw no kandidat kapen kan maru yanga ba kadon kawai ka thairang ba kabal shimlon bat bomju siutista ya kata kalon hanrai kanai kabriu tang syukut ke election kumba pom lottery kawan pengko ye kalon da kaboong artat kumneken ban long lidar yaw kandidat kawan rak jeng mentoy kumba hap da meneng ngi kinong Jantia ngilayo ya kata kanam kibam jem bat kata ka jenglong da sisa kala suthit jeliu ha bat ban pentukut yaw ne uthit te ijuat ba kekerdan kibriu kidai kilebor kelas nong trei bala ki middle class kinong trei sarkat pat ki high class kababun hikawot tharai ombakla ban ong dai jong kilebor kelas kine ki trei misteri ki sujan kinong khap snu kinong kit mario kinong trei bala sngi haying briu ki driver kinong dijan di waidong di grocery shop ki men di lenter bat kum ta ter ngiyoi kine kim bana ai saphang ke politics bat ngai la ngai ki yo thia ha ka bathai jongki na kata kadau ko por election haki kumba dai ka festival yo ai ki men di lai bat kanut suwan pan pisabet naw kandidat ban thit khor ki don ru ki kandidat ki bal pen biang lupa ka khor rem dor
hab ban kit dah ke pick up dai kini ki kelas ki bokloi bha bandawa pisa lej pam piknik bat ke enjoy haba biang dai nak kene kadau ke politics hajantia kadang sak din bha hadu kata-kata shanong kendong lei enai kren ha ka big pisa bat ha ke snow start wat hadu kinong elam snong kumju ha oi kini ki jinglong big spa ki don hi syatan kasi han rei ki jing hi kai uba arden shegi tai gitan kalapen pai phang ye ki babun han rei hajantia ka pelong yo pat ba bansa ha ko umdum la ban ong lai pheu persen gibriu hajantia ki pai phang syapang ka politics han rei new pheu persen hi te ki pai phang ye ko pisa namat kata kito ki ba pai phang phi don ka jingkit kli ban hi kai ye ki ba pli ki kap ki dam la hangno ke jaka ba pi don kenang bangin lai na ka syak kenok bam jem bat ki penat ispa haka juk kopor ban hikaya ki ba kidai ban I yala keri lajong kine ki long ki kato kan ne ki mat bat ki jing sisa ka jing long jing im ki pat ba bat ko politics hapo jantia hil